kebangadan man ong tang away la dalong ta tingap ngi ya no ni ki ngi hap ong ye ki kme pa wat pha ye ki kon beglej puli beglej training yang kana klai namar ba phin ong bakas pa ka de ka bastiu ngangam hangangam la ban tiang namar kaniru ka de ka we na ki benta jok hotel kabalada don lada mangane manu ki ong le se ngi kwa ya ke jikilan met nang ta kham tam ngi hang ne ruspa ya kata ka bangi ong ka rukom sumar khasi namar ka pha kem ka de kai kam de ka sumar khasi ka bangi le de ko punya khasi ka batek teng le se don ke jing pang ke jing ut haka met haka phat kwa ban pha kem ka spa kamut kata ten rai ngangam su thu ban ong da ka e pat ka tin ten rai nan yo thu ye pi ka we ka bangi tanat ki ba bon ba ki kun samla jongi ki ba shim ye ka de ka kurs ban lek pule dalor ba ki kun samla ka jat ban riu jongi ki bo ble ul ai kerpang ye ka sap ya ki nang menta kan ka lain ngaso ban ong ba metar ki ba bon ba ki ba lek training ba kin yo i ka certificate kadang ba ble yu kin la ban pen kela ya kata sya kaban imja sya kaban kamai nakamenta kalawe ke joki